Da ka jingthmu ban pynkynriah noh ïa ki koidi kiba don hapoh ka Shillong District Jail namar ka jingkhapngiah, u Myntri ka tnat Prison, uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, mynta ka sngi ka 18 tarik u Jymmang 2023, u la leit ban jurip ïa katei ka patok na ka bynta ka jingpynkhreh ka sorkar ban shna noh ïa ka Central Jail ban kham pynkluid jaka na ka bynta ki koidi kiba don hapoh patok. Ha ka jingleit ban jurip ïa katei ka Shillong District Jail, na ka liang u Myntri Sorkar u la shu leit tang ban ïakynduh ïa u jailer jong katei ka patok, ha ka jingïadon lang u Superintendent katei ka patok lem bad kiwei de ki officer. Hadien ba la leit ban ïakynduh ïa ki officer katei ka patok, na ka liang u Bah Sniawbhalang Dhar u la leit ruh ban jngoh ïa ka jingtei jong ka Meghalaya Transport Corporation kaba don ha Khyndailad, bad pynpaw ruh ïa ka jingkmen halor ka jingïaid stet jong ka kam. Today I visit the hill, the jail, Shillong jail. So we have decided to shift the jail from the city to the New Shillong area. That is priority. So before I finalize, so I feel it's appropriate for me to visit, and I visit today. So decision has been taken. We will shift this Shillong jail towards the new area, new township area. Status jong ka Central Jail ma mynta? No status. I have decided I will shift it. That is the status. Finalized. Just to shift. Okay. When did it start? We will start. It will take time. First decision has been taken. Number two, we will construct the new jail. When the new jail is construction is over, we will shift everything there. And the urban will take over the land. Urban will give jail land and jail will take over it from the urban department. Ïa tu ba kane ka Shillong District Jail ka don ka jingkhapngiah. That is the reason. And it's high time for us to see all this thing to outskirts city. It look good, no? Let the city remain peaceful. Let the city remain good, nice and clean. That's I want as a minister of urban affairs. Phi wan jurip ïa kane ka jaka jong ka MDC hangne. It's a normal visit as a transport minister. So I just want to update this project, but I'm very happy the projects went very smoothly and under progress. And I will try to make sure that within 2 years, this building should be handed over. Ma, this new jail in the New Shillong area, how many inmates can you? 25 acres. 25 acres and 1,000 capacity. And the old one only 170.